Iro itrai sesin pat ngai ku blei pi baro ha kerteng ka tiang tam ka jong ujisu. Te ka benta ka ba ngawara shapi ka de ka benta. Ka melu bat ka jing shai. Ka ba pila ban shem no Matius kala nong ka ba san ka khot ka ba khat lai hadu ka ba khat riu. Te menta ka si ni kren chpang ka melu bat ka jing shai. Dengan puli kum ba kalong. Ayo ka Bible ka ong. Pi long ka melu ka pyrthei. Ka ktin ka jong blai ka ong pi long ka melu ka pyrthei. Ka mut ngimla bangin ong em ngim long ka melu ka pyrthei. Lada ka kerteng ka jonga ka de reality. But lada pi ong pi dei ikong reality ngam la bangan ong em ngam de ka reality te henrei ngadei namar ba ngadei shisha namar ba imei pa ila ai ngai kata kerteng reality bat kata ka de ka jing shisha ka ba ngam la ban len ni kata te ngi pat ye ka kerteng ka ba la ong pi long ka mlo ka pyrthei ka ba mot u blei ula ai kerteng yang ngi baro ki kristan ula ai yang ngi da ka ni ka kerteng kam lo jong ka pyrthei ka ba mot ngim la bangin len ni kata bat ngim la bangin kintat ya kata ba ngi ko ki kristan baro khot ki balong ki nong bot jong jisu ngim la ban ong ba ngim dei kam lo han rei ngi long kam lo ka pyrthei kam lo ka ba kran ye ka jing bang ka ba ha ba ngi sha jing ta lada ngim ber mlo om don jing mat ka don ka jing blan om don ka jing bang mat kham tam ha ka pyrthei ka ba menta phi i om don jing bang shisha om don jing mat han rei ka ba mi naka ka de pen ban tang ka jing thang suda han rei lada phi long ka ta kam lo jong ka pyrthei lada phi long shisha kita ki bala shim khiai ka kerteng ka ba ublei ula ai ya phi bat ya nga ka ba mon on pen bang ya ka pyrthei ka bala thang la ni ka pyrthei ka ba blat ka bom dan jing bang ai ru em ti kum no phila ban pen bang ya ka pyrthei bat kum no phila ban long ka ta kam lo ka pyrthei ka ba mon bangin long kam lo jong ka pyrthei bangin long ka jing bang jong ka pyrthei ngi ha ban don ni ka tien ka jong ublei namar kam lo ka kren ya ka tien ka jong ublei om don uwe ubri ubala ban pen bang ya ka ne ka pyrthei lane yano ngim la bangin pen bang da ka bor la jong han rede tang kita ki badon ni ka tien ka jong ublei kita ki la ban pen bang ya ka pyrthei ka mot ka ne kam lo ka kren ni ka tien ka jong ublei la ra phi don hapo jong phi ka tien ka jong phi ka jing bang kan long hang ka ni pyrthei namar kata ai ngin don ya ka ni kam lo bat ka ni kam lo ujisu ula pedan kam da ka ni kam lo ban ai ngi namar ba kedon kedor jong ka ni kam lo ngi ken mau ha ka por ka ba ngi dang ya kham ya duk men shua dei kum ki pyrthei menta ngim dan kam shu ban ya sa jan ni la bu de kinong sa jan re men shua ngi ha ban ya sa jan hi sheki wa bat ngi jura e kam lo namar ha ka por liur bon ba ha uthlem han rei ha ba usno uthlem hangi ngi ber da kam lo bat ha ba ngi ber da kam lo u yap no u la ko no kum to kamut don ka bor ha kam lo ting nga kwa bangan ong ye phi ba don ka bor ha ka tien ka jong ublei uthlem la se la da yakran chakoi pat ka banta ka pop ka ba juwan ban sno hangi hanre haba phi don ni ka tien ka jong ublei kata ka pop baro kan hap no nangi kumba hap uthlem ha bangi beri kamlo don ka bor ha kamlo namar kata ai phin long ki badap da ka tien ka jong ublei khnang ba ka pop kanam la ban sno ha phi da lei ru em bat kamlo raya kren biang sakwe pat ka banta kamlo ka de ka bala ban penne kamlo ka de ka bala ban penne ngakan mau ha ki por ki ba men chua ngim pat don fridge ngim pat don ki fridge ha ki yeng ki sem ki jongi ladangi kwa ba katu ka do kan om sma ngi le kum no ngi khle mlo I katu ka do bat ladangi shet la shai kam ju lei kala ban penne ban nom pen sniu
Namar kata ngaku aban ong ye pi ba lada pi don ngak dien ka jong ublay lada pi hikai lupai ki kena ki khon ki barit ki jong pi ngak dien ka jong ublay kan don ka jing ada ba kata ka jing sma pop kanam la ban kta ya ki khon ki ti ki jong pi ngaku aban ong ye pi ba kan ikam lu jong kan ikam pyrthei ka ba ngi abam kani lada ngi lakum klet ban ber mlu kala sma la dangi ber pat ngimla shu bangin penbang ya ka kala don hi ke jing sma hanrenga kwa ban ong ye phi ka dien ka jong ublay pat ka balong ke kam lo ka ba ken jaman siem nga kwa ban ong ye phi wat haba ki pop ki hon ki ti ki bahyeng ki basem ki jong ki lasmaru haba ngi kelan da kan kam lo da ka ba ngi ai ka jing hi kai na ka dien ka jong ublay ka la ban pen bapat tang bakan kam simpor ken dian Handai ladan nado dang kena pila hikai nado dang red iki kena ya ka tien ka jong ublay ki khon ki ti ki jong pi ka ba mon kan nom don kata ka jing pen snew ki khon ki jong pi ban pen ngat ha kata ka pop ka ba pen sma utung ha ka jing em ka jong ki handai kin don hap deng ka jing ada kata ka dei ka tien ka jong ublay nabar kata akwa ban ong ye pi ba ai ba kadi kam lo kan don happy bat haba ka don happy pin hi kai ki khon ki jong pi bat kan don ka jinga da bat lada pi la kum yai lai ru na kata ha ki por ki bala let no phem shem don por ban hi kai la ki jong ki khon ki ti wat man taru lada pi ai ki ka la hi ban pen bha na mar kam lo ka ba kin job neng kam lo ka ba kin job man sim ka de ka ni kam lo kabalong ka tin ka chung uplay ho oi kan kham shim por lada phiklem hi kai ha por ba kidang ret hanrei wat lak ataru kala ban kumbanga ong ye phi ba kamlu kare ka ba penbang te ai kan ka jing em ka jong phi kan long ka ba penbang ha ba phi kan du ikilop ki jor ki jong phi ki breu kin sngo tanat kin ong is sngo tanat palat ban ye shong kai ba itu iba sngo tanat ban shong kai ba itu ikong kadon ka jing bang ka ba kin jaman sim hanrei lada phim don ne ka tien ka jong uplay phim don ye ka ni kam lo ka ba mon kanam don ka jing bang happy hanrei kan don pen ban tang ka jing thang ha ba phin kren ki briu kin ma e ka jing thang na ka jing em ka jong phi hanrei lada phi don pat e ka tien ka jong uplay ka don ka jing bang teng teng ki don ki briu ki bas ngo thot ngo bishni ye phi wat ha ba phi kren ni ka jing shisha hanrei kata ka jing bang ka ba don ha phi ha ka we ka singi kan pen pet ye ki khmat ki jong ki namar ba ka jing bang ka ba don ha phi ka ba long ka tin ka jong uplay kala ban job no wat ye kita ki ba shon ki ba isi ye phi ru kata ka de ka bor jong kam lo ka ba phi de ban don te mentapat ngakwa ban ai kat to kat ne teli ki nuksa shaphang kamlo te pendapet na ka kitab barem pendapet liberticus kal nong ka ba ar ka khot ka ba khat lai ngine pet liberticus ar khat lai ar khat lai ka ti ka jong blek ong kum no ka ong ya ka jing ai ngu bam jong me baro to men ber da kamlo bat kamlo ka jutang jong ublay jong me kan long kan om do dan lele na ka jing ai ngu bam jong me ha ka jing knya ai ngu jong me baro tu knya da kamlo ngi i ha ka por jong ka old testament la ju knya da kamlo tamba umde ka jing knya pop ka de ka jing knya ai ngu bam tinga kwa bangan ong ye phi ba menta pat ngi ngim knya shu ko ma ha ki tu ki por ki bala let no ki jing knya ki jong ngi menta ki de ki jing duwai ki bangi duwai ha khmat jong uble ya ka ta la ong ka jing knya te nga kwa bangan ong ye phi ba hato phi long ne em kata ka jing knya na ka menta ki wei na mar la pen long ka jing knya da kamlo ha ka por ka bala let no pat menta pat
ublei ukwa yang nga ba dia phi bangin long ka jingknya nak benta ka ni ka pyrthei ka bajot ka barem le se phin ong de tang ujisu ubala bandong uta ulang kenya ubala dep ban kenya hisien yo u ar hajar snem menchua ten renga kwa bangan pensngot ho ye phi bah ka ba kenjamet ha ka ba kenjamet ujisu laknya tang hisien hare ha ka ba kenjamen sim haduk menta udang ai ka jingknya udang ya sat nak menta ka jong nga bat nak menta ka jong phi bat pindakan mau ha ka por ba ujisu uba ya ka ding pna pi ujisu uklemba marwe ya ka ding pna hanre utu usimon nong kirini ma ulaya rap ban ba e ka ding pna ka jong ujisu ka ba thau ya ka jing ya trelang ka thau ya ka jing ya trelang bat menta ujisu ukwa ya nga bat ya phi bangin long kita ki ba ai ka jing knya nak ka banta ki wei hanre lada ujisu don happy pin la da lele ru em ban long kata ka jing knya nak ka banta ki wei hato phi long ne em kata ka jing knya nak ka banta ki wei ban duwai ban ya sat nak ka banta ki wei lada phi long ka ba mot phi long shisha kita ki bala nyokor ya kata ka kerteng ka ba ujisu ula ai happy ba phi long kamlo la juknya ya ka ne ka jing ai ngo bam hakmat jong ublei da kamlo bat ublei ukwa ya nga ba ya phiru bangin knya ya ka mala de ka jongi na ka banta ki wei ngin nam shu duai tang na ka banta ya la de hen ngin duai ru na ka banta ki wei kata ka ba ublei ukwa ya nga ba ya phi dei na kata ka daw ba usa ai ngi da ka kerteng da ka ne kamlo namar kata to long phi kita ki bat not ban IT na ka banta ki wei IT yala de na ka banta ki wei na perkhat than tang yala de na perkhat lem na ka banta ki wei ru ai ba phin long kita ken ki ba long kata ka jingknya ka ba diang hun hak mat jong ublei bat sakawai pat ka banta kumno ki jingknya ki jong phi kin long ki ba diang hun hak mat jong ublei namari ki jingknya ki jongi dei ban pediang hun hakmat jong ublei tang ba phila duwai na ka banta jong ki wei wat nam perkhat bala pediang bet ye ka jing duwai ka jong phi namar ha ki por ba menchua ki brio ha ba ki ai ka jingknya ngi yo i ba ka ding kalawan hap na beneng ba kara no kom tu sha beneng ya ki tu ki jingknya bat menta pat ha ba ngi duwai ya ka jing duai ka jongi la ra no leng ba ka jing pensle te don ki jing duai ki bom kiu ru shabeneng ba don ru ki jing duai ki ba kiu shabeneng te ngakwa ban ong ye phi ai ba ki jing duai ki jong phi ha ba phi duai ki long ki ba kiu stat hakmat jong ublai kata ka jing knya ka ba phi knya la ka long na ka banta ya la de la ne la ka long na ka banta ki wei ai ba kata ka jingknya kan long ka bala kiu hakmat jong ublei phikin mau ha ka por jong kan ba phikin mau ha ka por jong ebel phi i ba ya ka jingknya jong ebel la pdiang hun ba de ka jingknya jong ukan shem la pdiang hun namar ba shem la ai kata ka jingknya ha ka badai ha ka rukom ka badai namar kata wat nom shu long phi kita ki balet ban duwai ban ya sat ban long ka jingknya na ka banta ki wei henry wat nom long kum balong ukan ubala let da ka jing arsap hakmat jong ublei bat shem la pediang hun wat nom perkhat ba phi la duwai kala biang la dep duwai henry da sngap tho ba hato ublei pediang ne em ya kata ka jingknya ai ngo ka jong phi hakmat jong ublei namar ba kata kadai ba on pediang hun ya ki jingknya ai ngo ki jong phi la da phi long kita ki ba sngur te kwa ba ne tho ye phi ba na ka banta ya la de phin kham sngo tho ba ba kita ki jing duwai ki jingknya ai ngo ki ba phi duwai ki long ne em ki ba diang hun hakmat jong ublei namar lada ye ki jing duai ki jong phi ublei updiang hon ka ba mon kata ka jing duai kata ka jing knya ai ngu ka jong phi ka long ka ba diang hon hakmat jong ublei ten re lada
kam diang hun ka bamot don ka ka ba pi klem ai da kata ka mensiem baro pi klem ai da ka don no baro don ka ka ba dang duna ha ka jing em ka jong pi te hen rei na ka banta ki wei te ki don ki ba kin yo jing ker kuleng ba jong pi kin don ru ki ban nam yo om baro ki ban yo pat om baro ki ba yo te namarkat uji su jongi ngende ya pai lang bat nga Matius kal nong ka ba khat lai ka du khat ka ba san pu pra khat lai san pu pra ka ong kum no ka tien jong ubleng om shem la le shibun ki kamba hangta namar ka jing bom nge jongki ngi I wat uji su jongi haba ula duai na ka banta ki brieu hang ne hagari ka shnong te ka bible ka yatho kane ka Matius kal nong ka ba khat lai de khat ba san pu ke de khat ka ba san pu pra om shem la le ikete kamba namar ka jing bom nge te kita ki jing duai ki ba phi duai lada phi duai nam ta ki wei lada don ki ba yok khia don ki bom yok khia ka bamon kadai ha ki tu ki breu ba kim shem la don ni ka jinget ka ba shisha kim shem la yo te han rai don pat teng teng wat haba kim nget ru ki yo kata ka shong kamon ka jong uble bu unle e ka kamba te han rai na ka banta ya la de te phide ban sngo tho ba ba ki jing duai ki jong phi la diang hon hak mat jong uble namar teng teng ki don ki breu ki bala shu duai kum to han rai kim sngo tho ya kata ka ba hatu ya ka jing knya ai ngo ka jong ni la pediang ne em hak mat jong uble namar kata pi haban sngo tho na ka banta ki breu pi haban pet de ban don ki ba yok khia ru de ban don ki bom yok khia ru de ban don tilada om don ki ba yok khia wa nam sngo khuslai kata namar de ka jing bom nge ke jong ki namar kat uji suru laya tho ba ki don kini ki benta ki ba ki breu kim shem la yo mat e ka kamba namar ka jing bom nge ke jong ki te dei namar kata kataw nakabanta ki wei wat nam khuslai than hadu kata hanrei nakabanta yala de kan mau bhai kane bai ki jing duai ki jong pi dei ban pdiang hun kham tam ha ba phi pang phi shi tom ha ki wei bat ki banta te to le se uble udang pen up ya phi compare hanrei ha ka ba ya dei hi bat ka jing pang bat ka jing shi tom la da phi duai ka mut phi de ban yo jubab la da phim yo jubab ka mut don ka ka ba uble shem sngo bha yapi ba phi phim shimla long shisha kata kamlu amen te ngakwa ban ong ye phi ba ki jing knya ki ba kumno kita ki ba ublei ula ban diang hun ki jing knya ki ba kumno ki ba ublei ula ban diang hun te phi kan mau te phio I ya ka dur jong kamlo kalong ka ba khoj kadur jong kamlo kalong ka ba khoj kalong ka ba le kalong ka ba itanat ba ban khmi te ka jinglong jing im jongi ru ka de ban long kum kamlo te on diang hun ye ki jing duai ki jongi hakmat jong uple kumbang ala ong ye phi la da ka de ye phi shimet nak banta ki wei te ka shong ha ki tu gibreu la ki nget ni kim nget da ki nget ka mut kin yo be hi ya kata ka kamba ka ba uble unle ka kti ka jong uble Petrus ningkong iwei khan riu ko ong to long phi ki ba khoj na ba ka long u ba khoj te dei na mar kata ka daw ngi ha ban long ki ba khoj balle la pen long ka ba bit ya kam lo ban long ka jik nya na mar ka long ka ba khoj ngi ru kat ban long kata ka jik nya na ka ban ta ki wei ngi hap ban long ki ba khoj kat ban diang hon ye ki jing duai ki jong ngi hap ban long ki ba khoj met bat man sim te ka de ka ta ken ka ba u blai un diang hon ye ki jing duai ki jong ngi namar ba ki ba khoj hi ki don chi shai ka ta ka dor ka ba phla namar ki ne ki ba japo ka jing mot ka jing perkhan kumba ngala kren ha ka to ka wei bat ka banta ba kim la ban yo I yo blai bat ngala yo I ka ne ba ki ne hi ki bom don ni ka jing khoj ha ba wan ki jing ten jo ru ki dom ya u blai bat ha ba ong to ngi ne duai to ngi ne shakri ya u blai ru ki kwa bet ban yo shwa ka nong pat judon ubriu uba yo bai nong shwa sa trei pat nre baro u trei shwa sa yo e ka bai nong hanre bon ki bom khoj ka jinglong jing em ki ong ba thach ban chakri yo ne uble namar jukur khu yanga
Uju penjenjar bet yang ngaduk sa haduk menta. Kim yo I kadur ka jong ublay ba ublay jong I ulong ba khoi namar ba kim khoi dei na kata kadaw ba ki jing duai ki jong ki ru kim long ki ba kius ta kamat jong ublay. Handre ki ba khoi pat ka do nuan. Kis ngau tho ya kata ba ngade ban wa chuai ka hima ka jong u ba de ki e barok khoi on sa ai lang tam hangi. Handre ki bom khoi pat ka do nuan. Ki kwa shwai ka pai nong pat haba ki kwa shwai ka pai nong ki jing duai ki jong ki kim long ki bala kius ta mat jong play hanel la phi khoi ka do no phi sno tho ba nga hap ban wa chua yo u ben sngo ba shwa yo u ka ba mot ngin se yo bet ya ka pai nong ka ba te piang namar kata ai phin long ki ba itan nat hakmat ublei hakmat ki brio khnang ba phin long kum kata kamlo kabalong kababit ya kata kajingknya khnang ba ublei ru unyo ban shems ngobha hakmat jongu amen tenga ngai pilas ngotho ha kata ka benta tenga pet kani kalan ka babot ko ong kumno tila da kata kamlo ka kelablat da ei on pen bahapat ya ka nado kata om dan kamshu ya ka henry tang ban bret no shabar bat ban yu ya ka hapo ki kijat ki brio kamlo ka bangi ngi ju shet jing shet kani kamlo akwa bania tho ye phi kam ju blat da le ru em kani kamlo kam ju blat da le ru em henry kani kamlo ka ba kren hang ni ka kren ya ka ba kinjaman sim ka kren ya nga bat ya phi haba ka tien ka jong ublei ka don hanga bat ha phi ka mot ngi long ka ta ka tien ka jong ublei namar ba na ka sintur ka jong ngi ka mi ka tien ka jong ublei ka ba mon ba haba ngi menta ngi la long kata kamlo ngi la long kata ka tien ka jong ublei ka ba ngi kren sha ka pyrthei parok khoi hanrei haba wan ki jing tenjo ki don ki brio ki bala let ya lap kelang ki bala pam len dat ka bible don ki bala puli da ki pau sien da ki arpo san sien da ki palat ya ka taru te hanrei ki don ki brio ki ba kelap lat no ki ba kelap haiden no namar ki jing tenjo lada kalong kum tanga kwa bangan ong ye phi ba om dan kam shu kum ye kata kamlo kabut kum ye kata ki brio ki bala nyau banya ka kerteng ka jong utrai om dan kam shu tang ban chu yu ha ki jat ki brio tang ban chu brat no shabar om dan kam shu ya ki ba kum kita namar kata nga ong ye phi ba wat nam phai din dalele ru em balai kini ki brio ki phai din haba wan ka jing tenjo namar ki dei ki bam pule bahai ka ten ka jong uplai ki brio hi ki bam pule bha ya ka te ka jong uplai nga kwa bangan ong ye phi ki de ki brio ki ba shu up bet e ki brio ba kin ai man sim la da phi shu up bet ba ki brio kin ai man sim ye phi nga ong ye phi ka e bahai ka ta namar ki brio kat no e ki la ban ai man sim ye phi teng ba pli ki dang bun kam kim la ba kin shu slok bet ye phi kim la ba kin shu ai man sim bet ye phi teng pat ki don ki bom ju ai man sim hiru ki nang penduk man sim ru ki don ki bakum kitaru don ki bom don por ba pli ha ka jing pot kam manga nga sang tho yela de ngamla bang receive lu ki call ki chopi baro khoi namar ki bon palan te henre ki ba bon nga ju receive hi te henre don pat ki brio ki ba shukwa be tang ban ai man sim ha bom don ba ai man sim ki phai din no nga ong ye phi wat nam long kum ta ara phi don ki shakri ki jong ublei ki bala ban ai man simi phi ro itra kalong ka ba bes te henre lada kim don ka tien ka jong ublei ken kan ai man simi phi ha ka por banga nga da sedang ban ya lenti om ju don I wei ru ba ai man sim man ta kan ki don ki nong ai man sim man ta ha banga wan hang ni ha po YouTube channel ki don ki shakri ki jong ublei ki ba ye yo trai ki ba phone yang nga ki banang ai man sim shu yang nga hanre ha ka por ka bang ngadang sedang maki kim yo iya nga kim tip yang nga ki dei ki brio ki ba jus ngau tenat ban ai man sim ki ba eat ba yo try hanre kim ya kendo yang nga om shim don ban no mano bala ai man sim yang nga mano bala ai man sim yang nga banga yang hadu menta ka de ka tien ka jong ublei hanre ki ba bon ki phai den no abwat ki jing tin jo ki jing e ba ki jing ele ka daw ka long ba kim pule ya ka bible ba ha ba ki pule ya ka bible ru kim pentre kam haba kim pentre kam kamot ki phai din no ngakwa ban ong ye phila ki brio ki hap nakamala ka ba kham leng kot la ne nakano kono ka jingjrong ka ba kham leng kot ngakwa ban ong ye phi kin nam yap kin chu pang malumala henry kin e ki brio ki bala ki ba hap na
jrong baha lada ki hap ki yap ngan ong ye phi lada ublei ula kentiu ye phi la long kam lu jong ka pyrthei lada phi la long ka ten ka jong ublei lada na ka shintur jong phi la ju mi ka ten ka jong ublei ula kentiu sha jrong ha phi hap phi la ban yap don chuk kalat ban kelak ka bamut na mar kata nga ong ye phi hap deng ki jing ten jo ki bon jan wat do jing kerman puli bat pentre kam ye ka Bible kan ai men sim ye phi namar kani kam lo ka bakla blat no ka kren ye ki briu ki bala tip bhaya uble hen ki phaidin no don ki bala long Hindu no don ki bala long Muslim no but don ki ba sa bet kum to khlam wat ble shu ka long ka ba ma wat ai ba phin long ka ta kam lo ka ba bang menta bat ha ka we ka sngi pat phin klab lat no tang namar ki jing tin jo lada fi don ka jing khoi kum kam lo ka ba bet ban long ka jing nya phin I tho ba ya ki jing tin ju ki ba wan ha ka jing em ka jong phi na mar nga ala ya na ka ni galanti ha ba wan ki jing tin ju nga sngo tho ba ba ble ju nga de ble ba ba kala de ka por ban kin ti nga ngam ju dom ngam ju khuslai ngam ju ai ba nga yang hatu men ta ba le na mar ka Bible ka ai men sim wat nam ap khmi len ti than na ki briu jong ble ki briu te ba pli ada ki don por kin ai ken hen re kat no e ken yin la na do men step ki no phone kin receive tangkat ya ki ba ki la na mar ki de tang ki brio hen re don ki brio ki bam sngo tho I kata ki dom no ki bitar no hen re nga ong ye phi uble ubala bet ban jubab ye phi man la ka khlim mat na mar kata pendut por ban chong ki jat ki jong utrai ka Bible kan ai men sim ye phi uble un ai men sim ye phi ha kan no ka por phi let ban uble jongi ju pon kam ngi te ngi dang long tang ki brio shisha ngi long tang ki brio ngi dang du na palat Henry uble jongi un ai bet ka por phi let chi tang sniane phi let master phi let kanu ka por uble ula man ai men sim ye phi ha ki por baro ki brio jong uble te la ki bahasa kat no ru ka don ka por ba kimla ban penhon ye ka jing don kam ka jong phi nama ngade ka brio ka ba kwa ba ban penhon ngade ka brio ka ba kwa ba ban chakri hok Henry ka don ka por ba ngam la ngas ngo thu ba pleng ba nga dang de hi tang ka brio te ngan nam la ban pendap lut ya ka e ka ba ki brio ki kwa ha ka por ka ba ki kwa ban phone nga ha ka to ka por hi nga dang don kam ngam la ban receive Henry uble te long te kum ta uble te philet ha ka no ka por ula ba te la da phi pen million ban ya jan ba utrai phi pen million ban pule ka te ka jong uble phi pen million ban yo man sim na utrai phin om phai dien ba ka jing em ka jong phi kan nom blat bat onom yo no e phi ha ki chat ki bre on re on ken tiu e phi na ka we ka por sha ka we ka por na du nang ne ba chalendat ka ne ka pyrthei ru amen te wat nom phai dien da le ru e na mar ka jing phai dien ya ki bre ki bla tip hi don ka jing ma ka krau bat ini pe ker khot ka khasa ko ong phi long ka jing shai ka pyrthei omla ban buri ya ka snong ka bala bu halor ulom u ai ru sa ka wei pat ka kerteng ba phi long ka jing shai ngim la ban kan tat ya ka ta ngi long ka jing shai omla ban buri ya ka snong ka bala bu halor ulom kata ka de ka jing shisha la da phi don ni ka tin ka jong uble ka ai jing shai ya ka ni ka pyrthei ka badom kata ka de ka jing shisha ka ai jing shai ya ka ne ka pyrthei ka badom namar kata la da phi pen million man kran ni ka tin ka jong uble nga kwa ban ong ye phi ba uble un kin tiu ye phi la ban buri ya ka snong ka badon halor jong ulom balai phi yo I nga menta kumne ka daw ka long bang ade ka bri ko ba phla bet dan hadukan ru phla shong kali ru phla hayo thi jing thi ru phla let yeng ya bri ru phla bet kat ha badon la yo hi la ilenti ban kran ya tin jong ble kran bet jule ran ngam pe perkhan ba ki ba bon menta ki bri kin itho ye nga bat ki ban na jingai ki wan ban ya chem ban ya kendu bat nga ki yo I nga wat ha bang ade ka bri ka ba let tang nang ne hayo ru ngam itho imei habang ala mi mangana yeng la pho chi phang na marpa bun sin nga juja na mar nga de ka priu ka bom ju itho yanu nga de ka priu ka buri bha ya la de hanrai ngala buri ya la de bat utrai ngala shong bat utrai ha ki jat ki jong utrai ngala puli ka ting ka jong ble ba kat badang mi ki sngi ki por utrai unang kentiu ya nga kham cha chorong hadu ba ki briu ki yo I ya nga menta namar balai namar ba nga ngala pendan kam ya kata ka jing shai ka ba utrai ula ai hanga
Namar kata la da pi don ni ka tien ka jong uble wat nom buri namar ngini puli shu ayu ka Bible ka ong. Ka Bible ka ong. Lem ni kim ju thang ye ka syarak pat bu hapo ka syang henry ha ka ding penyang syarak te ka pensyai ya baro kiba hayen. La ong ba ya ka syarak la bu ha ka ding penyang syarak om ju buri ki don ki briu ki bat tip ya ka ting ka jong uble ki buri. La da pilong kum ta pi sa hi ki briu ki badum. La da ka yeng ka jong pi ka ba pi la da ban wiring barok khot. La da plok lo la bu ki berlat na dong shadong. La da pi pim on ya ka tu ka lat pi tharai pin yu i ka jing shai. Pin nam yu i ka jing shai henry kan sa hi ka jing dum. Namar kata haba pi don ni ka tin ka jong uble wat nom buri henry on ya ka da ka ba pikran. Bat haba pikran kan wan ra e ka jing shai. Kata ka de ka jing shisha. Pi i ka light haba ngi penme shabar kini ki knyang ki ya wan. Ban ya boy ka tu ka light. Ngakwa ban ong ya pi la da pi nod ban plai ka kerteng ka jong utrai. Ki brio ba pli badang don ha ka jing dum kin wan ha jan jong pi ban wat e ta ka jing shai ka ba don ha pi. Kata ka de ka jing shisha kin wan ban ya kendo ya pi. Kin wan ban wat ya pi kin phone ya pi kin pan jing mut na pi na mar bale ki yo i ba don ka jing shai ha pi. Pi yo i ha ka por ka bala let no. Kini ki nong dia dok ka ki wan men ki ra ki dong musa bat haba ki ra ka dong musa itu ibom don dong musa haba ibut na den im or im ha nama balai nama pila ra shajrong ya ka to ka dong musa ki to ki bot na den ru kim or bat kim hap namar ka tai ka den ka jong uble la da pi ra shajrong pi pensyai pi ya thok lem chi ki wei ru kin lat na ka jing man sao hato pim kwa ba pin long ka jing kur khu ye ki wei namar kata wat nom buri ya ka jing shai ka badon hapi namar ada pi don ya ka tir ka jong uble hapi hande pi buri ha ka do no ka jopi pim shimala hikai ki wei kata ka mon pi sa hi ki brio ki badum pin om yo ma jing kur ku dal le ru em ba ka tir ka jong uble ko ong kum no ko ong to pen shai kum ta ya ka jing shai jong pi ha khmat ki brio ba kin yo i ye ka jing le ha jong pi bat kin yo ya ro ru ya ukpa jong pi u ba ha beneng namar kata ba ka jing shai ka jongi ru kam de ban long patang ka bangi hikai lane ka bangi snengi ki wei henre ai ka jing long ka jing em ka jongi ru kan long ka badoni kata ka jing shai la pi ya be ha ka lenti ka jong uble la da ki bri ki ben ye pi ai kin ben om le le henre la da pi shakri artat uble pi le artat ki kam baman kata kam long ka jing shai namar kata ai pin long ka jing shai ha ka tien ru ha ka kam ru kata ken on yo ya ro yo ble jungi u bahab neng hanre la da ka kam jungi kalong da kumwai ka shintur kalong da kumwai kamot u ble on saja buram nga nga ju perkhat baha u ble kat nu ula le bahai ngi utra ula wan men kiu halor ka de phna na man ta ka jongi ka e nga pat ngan le na ka ban ta ka jong u nga ru nga de ban le e na ka ban ta ka jong utrai balada ngi baro ngi don ya ka ju ka jing mon bangin im ka jing im bangin long ka jing shai shiki way but yo blazing on yo ya ro kat no kan long ka jing men habneng hatu phim kwa ban ai ayu try ngat denga kwa palat bangan ai ayu try man ka step nga ju clean try me kwa ayu but uji tho enga man la ka sngi uji tho enga man la ka si u kwa ayu na nga banga ju ai ka pa u kwa kata ka de ka jing shisha namar kata ai ngin long ka jing sha sha ka pyrthei wat nom long ki ban nang tang ka tien ban hikai kat ba ka kam ya la de pat le la ka jong kam na phi long kup ta nom dan mas ngap ya phi manu kin ong pet chwe ya la de sawan hikai pat ya nga han re la da phi don hi ka jing shai kin om nut hamar persya jong phi la da ki dei ki be isi yo ble kin ben na den re mar persya kin om nut han re la da phi nang tang ka tien kin nut be ki bre kin ong pet chwe ya la de kata ka de ka jing shisha namar kata ai phin long ki tai ki be don ni ka jing shai haka tien ru pat haka kam ru pat ka jing mat to ai kan don haka jing em ka jong pi ba haba phin kran kan mi tang ka ba bang kan mi ka ba thang ka ban pen mong ya no ru ai haba pi don ka jing kur khu kan long ka yeng ka sem ka jong pi ai phin long ka ta kam lo
bà phiền long cùng ta bị hạ bàn đạp đã các tiếng cái trong ublay bắt ru bà phiền pentre kam ya ka bà được qua bà ongi phi ka pop ru ka nam dan bor man sno api baro kin chu hap kum gitu gitlem ki bas no hangi ber kam lo ki chu hap la ka hap kum to kata ka de ka jishisha bat kumbangala ongi phi ai ba kita ki jinknya kin long ki ba kiostat hakmat trong ublay te ai phiền long ki ba khoi hakmat trong ublay ba ki jingruai ki jong phi kin long ki ba tiang hon hakmat trong ublay katakan kaba ublay ushem ngobha but I pin long ka jinknya na kabanta ki way ara pin long ka jinknya na kabanta ki way ublay ura shem ngobha haduk kata namar hakaba kinjamet kala kut tang hisien re hakaba kinjaman sim ublay udang don kam ka jinknya na ngi ki khon ki jong u but u jisu hi un wan but don hapo jonga but jong phi ban ya tre lang ban ai ka jinknya na kabanta ki way pat ki man sim ki ba kordor ki ba don hap deng ka jingjat bapli ai ka jinknya kombang nga ju penlut por ngaju ai ka por si bon mahanam ta jo phi singi haduk kan no ki phone calls nga receive ki bangam la sho ban receive ngala ela ka e kom to te han re ha ba ngala i ka miss call ngaju phone pat eki teng am yo sho to blen map nga te han re ngaju ai ka ta ka jinknya ka ba de biang hakmat jong ble ba nga pan bor no ble man la ka singi bangan long shisha ka ta ka mlo ka bangan la ban ai ka jinknya ka ba tiang hon ka ma jong ble tiga ngai phiyo jingmot phiyo jingor ku te pentre kam ek bo bleu la kren lang ba ka shakri ka jo u te to bleu kur khu phi baro yero itrai